Ka jingïehbeiñ ka sorkar ïa ka Mawmluh Cement Cherra Limited, kaba dei kawei na ki karkhana pynmih dewbilat ha ka jylla, kaba la rim bha, bad kaba dei ruh kawei na ki lad kamai jong ki briew jong ka thaiñ Sohra, da kaba pynsah-teng ïa ka tulop jong ki nongtrei, bad ka jingbym phai khmat jong ka, ha kaba ïadei bad ka jingdonkam jong ka factory, bad kiwei, ka la wanrah jingeh shibun ïa ki nongtrei jong ka karkhana. Bad mynta ka sngi ka 16 tarik u Nailur, na ka liang ka union kaba dei ka kynhun jong ki nongtrei MCCL, ki la dawa na ka sorkar ryngkat ka management ba dei ban peit ïa katei ka karkhana, ban phai khmat lem ïa ka jingïakynduh jingeh jong ki kum ki nongtrei, naduh ba la sangeh treikam ka karkhana. Haba phai sha ki lad pathai khubor, na ka liang u Bah Shanlang Diengdoh uba dei u president, ryngkat u Bah Pynskhem Lyngdoh uba dei u secretary ka union, ki la pynpaw ka jingsngewdiaw bad ka jingbym suidñiew ka sorkar ïa ka jingdawa jong ki naduh ki snem ba kham mynshuwa. Na ka liang jong ki, ki la buh ruh ïa lai tylli ki mat kiba hakhmat ba ki la buh naduh ka sorkar barim haduh ka sorkar ba thymmai, ba ka sorkar ka dei ban siew noh ïa kata ka tulop jong ki, ban sdang pyntreikam ïa ka factory kaba la sangeh la slem, bad ruh ban siew mar ryngkat ïa ka BRS kaba dei ka skim jong ki nongtrei, naduh ki nongtrei barim bad ba thymmai, ba ki dei ban ïoh katkum ka hok jong ki. Ka jingïaid jong ngi bad free media ka long ban review ïa ki demands kiba ngi kum ka union ngi la buh hakhmat ki government kaba la dep bad kumjuh ka government kaba mynta. Te kajuh hi ka point kaba ngi kum ki nongtrei ha ka kyrteng jong ka Mawmluh Cherra Cement Employees Union naduh ki snem 2018 ka la duh kine ki snem mynta 2023. Ngi don ka bynta kaba kongsan eh kaba ngi la buh hakhmat jong ki sorkar kiba leit bad kaba mynta kumjuh. Shaphang ki lai tylli ki point, kita ki point kiba nyngkong ka long ha kaba ïadei jingeh jong ki nongtrei, kaba ïadei bad ka tulop kaba ki nongtrei kim pat ïoh ka tulop kaba long stable. Te kaba ar ruh ka jingpor ngi kwah ban pynpaw ban por ruh ha kaba ïadei bad kane ka factory. Namar ba ka factory ka naduh kine ki sngi kiba mynta ruh kam pat la sdang ban treikam biang shisien. Te kaba lai pat ngi kwah ban kren ha kane ka por ruh kum ki nongtrei kiba mynta ngi la buh ruh ïa kane ka mat ruh ba kum ki nongtrei ngi donkam ïa ka sorkar ba kan pyrkhat ïa ngi da ka BRS lane kano kano ka Kalyan Hardship Scheme ha kaba ki nongtrei kiba rim ne kiba thymmai ruh kumjuh kin ïoh ban enjoy ïa kane ka right ka jong ki. Namar kaba ki la tip hi ba kane ka issue kaba dei bad ka mat jong ka MCCL ka dei kaba sngewbha bha. Te ka burom ka long ïa ka sorkar kaba leit noh bad kumjuh ruh ïa kaba mynta. Hooid ngi tip ïa kine ki lai ki mat, lai tylli ki mat, kine ki mat kiba eh la sha. Namar naduh ka snem kaba 2018 haduh ka sngi ba mynta ngi kum ka union ngi la buh hakhmat ka long ba ka program ha kaba ïadei bad kane ka ban pynthymmai ïa ka MCCL ka la donkam shisha katkum ka por. Namar ba ka plan naduh ki snem ki 1960 ter ter kumto ka la ai service katkum ki record kiba ngi kum ka union ngi ïoh lyngba ki jingthoh bad kumjuh ruh lyngba ki kam kiba ngi la trei hangtei. Te ngi ïohi shisha ba ka MCCL jong ka Sohra hangtei ba don ka la long ka jingkyrkhu ïa ka state. Bad kumjuh ngi tip bad ba nang kwah ba kan pynlong sa shisien ngi kwah ban pynpaw ïa kane hakhmat ka sorkar ba don burom bad kumjuh ruh ïa ka management ba don burom bad kumjuh ruh lehse ba don ka jingkyrkhu ba kin wan noh ïa ka saiñ pyrkhat kaba thymmai ba kin shim ïa ka jingkyrkhu ba kin pynwan don thymmai noh ïa kane ka MCCL na ka bynta kaba kham jong ki nongtrei bad kumjuh ruh ïa ka thaiñ bad ka state hi baroh kawei. Te kawei ruh ïa ka burom ïa ka government hapdeng kine ki sngi kiba ka government, kaba ka factory lehse kam shym don shuh production namar ba ka plant ki la shutdown naduh katu ka jingwan jong ka jingpang COVID-19. Te ka jingpur na ka daw ka jingpang kaba ka factory hi ka la long embedded katkum ka jinglong jong ki machine, namar ba ki la dei kiba la rim bha. Bad kim lah shuh ruh ban ai ka service na ka bynta ka bit ka biang jong ka future jong ki nongtrei bad kiba ha lynti. Te dei na kata ka daw ngi kum ki langkhmat kiba dei ha kane ka por ha ka burom jong ka Mawmluh Cherra Cement Employees Union, sa shisien ngi appeal ïa ka government kumjuh ïa kiwei pat ki bor kiba don ha ka miej jong kane ka sorkar, kumjuh ïa ka management, kumjuh ruh ngi appeal ïa kiwei pat ki bor kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ka MCCL bad kumjuh ruh na ka bynta ka lawei jong ka lad ai kam ai jam ïa ngi ki nongtrei kiba dei hapoh ka thaiñ Sohra bad kumjuh ïa ka state hi baroh kawei. Te sa shisien ngi angnud ba ngi tip ruh ba ha kane ka por lehse ka don ka session kaba kyrpang kaba nga dei ka government ka la buh, te ngi ong shuh lehse ïa kiwei wei pat ki bor kiba don hapoh ka sorkar bad kumjuh ruh kino kino ki political parties, kino kino ki seng kiba don ka jingkitkhlieh bad kumjuh ruh ki riewpaidbah ba kin pyrkhat ha kaba ngin ai kawei ka jingmut ba kin saiñdur ba kan mih beit da kawei ka sur, kata ka long ba ka factory kan ïaid biang sa shisien. Te kane na ka liang jong ngi ngim don pat ban kren da kawei pat, ngim kren kiwei lehse ha kiwei kiwei ki platform kiba lehse kaba ngi kum ki nongtrei kiba don ka jingkitkhlieh, namar ngi ki dei kiba la im hapoh kane ka factory bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingbahkhlieh ïa kiwei pat ha kaba ïadei na ka bynta ban thaw kam thaw jam. Ngi sngewthuh ba ki policy jong ka sorkar ki don bun ki policy ki lehse ban thaw. Hynrei kum ki nongtrei kiba la im hangtei kiba don ha la ka jong jong service katkum ka por bad katkum ha la ka jong jong ka service kaba ki la ïa, kim don pat kiwei ki lad ki lynti ba kin leit pat sha kawei pat ka bynta. Lehse kane ka long lyngba ka appeal lyngba ki media ha kane ka por, ka dei ka kabu ka jong ngi biang sa shisien ba ngi kyrpad ïa phi ruh ba ïa kaei kane ka khubor kaba ngi wanrah ïa phi ruh ba sngewbha ba kin pynpoi sha ki tnat skhor khamtam sha ka Chief Minister Office ba don burom bad kumjuh ruh sha kiwei pat ki office kiba bat ïa ka bor na ka bynta ka bit ka biang jong ka ba ka biang jong ngi ki nongtrei hangtei hapoh Sohra bad kumjuh hi ïa ka bit ka biang kiba dei ka state baroh kawei. Te kane ka por nga kumjuh. Te dei na kata ka daw ngi buh ha khmat ka sorkar ba kane ka point ka long kane kaba donkam eh ba la kumno kumno ka sorkar ka dei ban pyrkhat noh sa shisien ba kan pyrkhat ha kaban leh noh lane ban pyntreikam noh ïa kane ka factory katkum ki jingthoh kiba ngi na ka liang ka union bad kumjuh ruh na ka liang ki nongtrei ha ka kyrteng jong union ngi la buh ha khmat. Kawei kaba ngi na ki por kiba la leit na ka por sha ka por ngi la jingkynduh bad ki bor kiba dei na ka liang ka government kumjuh ruh na ka liang ka management. Ngi la ïakynduh ban pynsngew ïa kine ki bynta na kawei ka por sha kawei ka por ha kaba ïadei kane ka jingeh kaba kum ki nongtrei kiba rim bad kiba thymmai kumjuh ruh ïakynduh.